Sapkriang ki kubor baki ong ba u aktor ba paunam ke Bollywood u Amir Khan. Laya tu ba u lapen krek menta ban chenaya ka film ka ba pensyong nong rim na ka jing ik bat ka ba poi syadu ka jing syapanyap u nong indur u ba wan kai honeymoon syasora ka ba dei ka kambuman ka ba lapen kendit ya kari barokawai bat penpai khmat ya kiri ka perthai ki telang kubor ki bayadai bat une u aktor ki penpau ba u Amir Khan u lasdang ban lum ya ki jingtip ki babnia halor kane ka jingjia bat dala de simet u la budin ya ki ki balaja ba man la kisni hatu ki ne ki khilip mat ba menta laya tu ba u la depru ban pelong ya ka jing ya salok bat ki briu la jong habaya dai ba ka jing perwandur ya ka khana bat ka linti ban penya ya kane ka projek wat la kane ka projek kadang long tang ha ka jing thmu ka jing ya kran halor ki nong at bat ki jing penot kam paro kalaya chakmat henrai kapat long sai pat la u Amir Khan un akhi dalade ha kane ka film la ne usim ya ka penta kum unong penmi ne producer ka jing pet penapat pa halor kane ka projek lakmi linti ba kan sami hakine ki thindiat penai banwan la ban penkan mau hang ne bakat jingsya peniat jong Raja Raghuvanshi kalami hakmatu haman kilat patai kubor jong kari hakaba une unong indur ula jar ngai haka jingwan kai honeymoon hasora kaba la jetang siposni haden ka jingya tho jong kurim bat ka Sonam Raghuvanshi ki jing thoket ki pala penlong ki la sai madan ya ki jingjia ki basuting ka bala penlong ya ka ban yo ya ka jing phai khmat jong kilat patai kubor nakaleng kari yakane ka projek ka banya chakmat kan dei ka wei na ka film u Amir Khan ka paya thu khana ya ka jingjia pasisha haka imlang salang syapang kane ka jingsya penya pu Raja Raghuvanshi tangkine ki video balengkot khoble sibon ngin sai kendupat haki wet pat ki video ki ba kum kine